Chief Executive Member CEM Barim ka Khasi Hills Autonomous District Council KHDC uba penyat sing sim ulakan tho ba baro kiseng san pathai bat ki CEM ba sancharia council kiladon bentalot ha kejing thungkam yala ki jong kibreu habakano ba presiden ka WPP uba Aden Embasawi Majru ulathung hadu khat henreungut kibreu lajong menba udang long CEM uba penyat ulakan tho yakane halor ka office order ka executive committee bayalam da ka WPP ha ke HDC ba hukum ban bekam ya khat laingut kinong tri casual balade penskem ya ki kam jongki bat jing penher kerdan ya ki lai phungut na kinong tri bapura sha kinong tri casual ngadon atli kimat ban kentho ya kane kawai kalong balek se ka isi ka WPP kam don ya ka bor ban tri kam ne kim don ya kata ka jingla ban tri kam ada ka jing bekam kumni kan kam sting ya ki pula kentho kabar kalong lek se ki perkhat ba kini ki breu ki dai jong no re jong no ne jong kino ki sang sang pathai bat da ka bawan kam kan yarap yaki ulaban rab uba penyaj ulukan tho ba kat kum ka jing chem jong u ha district council baro ki sang sang pathai basanchar ki latip kam yala ki jong ki breu ki bawan ban apply ki lang ba secretary ha kapor ba presiden ka WPP uba Aden Milar Basawi Moj ubat ya ka chupi CEM ha ki HDC ulathung kam hadu khat henreungut ki breu le jong ha usnam arjar khat sau ulakano uba penyaj ulukan tho ba lada kane ka isi ka WPP ka kwa ban wanra ya ka polisi thungkam kaladai ka ban wanra ya ka polisi ka batrikam nang ne shakmat om ka batrikam shadin namar kane kan kata shisha ya kitu kinong trai ya ka jingkam ka isi ka WPP ba ka jingwang kam kadai namar bala chuthung ki claim ka sanction post ne ka kam balamang ne usi ambarim ulong ha ka por jongi ngunjuk kan mawan ong ba claim don ka sanction post bat hap wang kam ya kinong trai hanrei kadai ka kamram jongi kum ka isi ban shim ya ka jingkit kli ha ban wat ya kilat kilanti ban la penskem yaki ulakan tho ru ba kan ka isi ka WPP dang hau banai ber kala dep munjur ya ka word of account ne ka mang tangka ka balai banai ka ba la kan thup ne penrung ya ka tulop jong baro kinong trai ngasneu ba kam don chu kilanti ban chu kano ne aidau bom don sanction post ha ka ju ka por uba penyaj ul ai kublei yaw nong bishar kami khalia high court ubi bata cher ji ubal pensenge no ya ka office order ka ki HDC kabal penmi ha kalai filter bana basan ba penhiar kerdan ya kinong trai balade penskem pura sya kerdan nong trai casual